ki khubor ka batisi TV lawan ra ashapi dak Orange Nissan looms hop ho near Fire Brigade Shillong ringkat bat ka M Crown Hotel Kandailat Shillong ka Three Olives Restaurant bala play nakbentaban Shakriya P hapo ka jingada jong ka bio bubble antivirus coating ringkat ka Cosmic Kingdom ka jakai le kai bapaw ha Shillong bala yada na ka bio bubble antivirus coating bala le da ka Meva Enterprise ki artli ki Seng bhalang ki bakenthum ya ka Khasi Students Union but ka Federation of Khasi Jaintia and Garo People Jaintia Hills Unit ha ka khat pratrik rumphang arjar arpuai kilalej ban Ujor ha District Transport Officer jong ka West Jaintia Hills ha ka bayedai bat ka Kiew dor jong ka Baikali hapo ka district nakaliang jong kini ki Seng kila ong ba ka Baikali kalalong arsha na ka baju shim menshwa ha ka bakinongnya kali kila shimkum ka dor ba shim ha ka por lockdown wat haba menta kila yo ban thep passenger kum ha ka por menshwaru kumta ha ka bayedai bat kani kini ki Seng kila dawa bat kentu ya District Transport Officer ba untuk lar lem halor ka Kiew dor Shaba Palat jong ka Baikali khanang ba upaj ba unam mat ya ki jinge bat kanam kta ya ka pla jong ki paj ba khamtam ya uduk usung kumbangila i hagini kisngi ka Kiew dor jong ka Baikali balalong Palat wat upaj ba ro tentang umsenut soban mi na ying ban le don kam na mar balai kala Kiew Palat ni ka Baikali tukumta ni negaliang jong ka Seng hadin ba ngila yo i jing Ujor ka jing ut nagi pai ba mata ka singi la ikundu yo DTO ha ka ban akjos ni bat panhiar ya ka Kiew dor jong kali jong ka Baikali namar kumbalong ha kini ki singi ki snem baladam ka Baikali so ak sumpul kumba ki sim san pheu dengka hanrai menta kala po chika chispa bat ka bagi sim pra pheu ka po chispa san pheu bat ka bagi sim chispa ka po chispa pheu kani kalong ka kta sikadai ya ki pai ba tiba lek beban bat khamtam kunju ro ya ki khna school kumar kumam shwa khna school ki sim Baikali kalong siteng dor mo to kumta ni ne kaliang jong ka Seng ni kerpar ro ya ki association ya ki driver kali bakin ya perkhatlem khnang ba upai ba unom yap ho ni ne kaliang jong ka Seng mun persya ke jing Kiew dor ke Baikali namar balai ngitip ba ke Kiew dor company ke Kiew dor jong ka spare part kali ndai kidai ban akjos ha kata kom khnang ba upai ba unom yap ban ngikir part ya ki driver ya ki association jong ki bakin ya perkhat lang bakin ya akjos lang khnang bakin bangin ya imlak du bentar bala passenger bakil ayo ban thep passenger kumba julok kumba ki cuyo hi ban thep ndai wadi ka doru kadang simpat kumba ki sim magane por lockdown dan ta kadang ngila ban kenduk DTO man kalian jom DTO ro ula kular banekran baru SP baru DC ban ya adjust ya kedor kenang ba ki driver ro kinom yap bar ki passenger basong keliru kinom yap bar kanam don kat bar kanton ke jingya skutu jingmun hap deng nong song kali bar nonya kali kena bagan lai ban mi keno ko bat jingya keno iwai den put bat kalian jom DTO la kular baru chimkia ban ya kenang ba ke borok kenjai be hap deng ki driver bar ki pai ba